Sngi ke basis pa sau po ha ke keteng upau kun mesim ko yamen. Kutra Jisu tu pensle ingin mesim ko jomi kashtish ki Kristan ha Galatia kala nong kabalai. Ko Galatia babi manu bala pencobi ya pi. Ma pi ke bala yo ya kajing pensai ke basenna sepang Jisu Kris halor kading pena. Tangkani kawe ngakwa bantip na pi. Kumnu sya pilai yo priang yo mesim Demo dah kabar ke dah kajing rakhe ka ane dah kajing ngai ke bapilai yo sngo. Pibit sat lei kat ni. Hadin bapilai sedang ha mun sim hatu pin kut mentah ka do. Hatu la susap ai khama kha kat kitu ke bapila ki ba hi pila syam daladi. Dah lei ru em. Hatu dei namar bapira ke ka ane namar bapidan kajing ngai. Ke bapilai yo sngo na nga ba ublei uthe sai yo mun sim lor jong pi. Bat ule ki kampla pedeng jong pi. Hada perkat eu Abraham, ulang ngai eu blai berkata ka jingai kalpan man hok eu. Kani kemut begitu ki bangai kilong ki kun u Abraham. Namar ka jing tho kala eu I lupa ba blai u lapan un mat hok ki gentle da ka jingai. Kala ya thu lupa ya kani ka kubor ba bhaw Abraham. Ya ki jat ben riu baro an sakar khu hapi. Ti kumtai ki tu baro ki bangai lakar khu lang ba Abraham u riu jong ka jingai. Baro ki barang syania ka jing rakhe ka a Moses kilong hapo ka jingtim na bala tho kordet ya uta bamya ine ai baro ki bala tho ha kitab jong ka an bat ubam pendap iki kadaw kada pausyai ba amdan manu uban kesan da ka an mat ublai namar ubahok da ka jingai yun em ka an kamsyong ha ka jingai maka ka ong jar ubale ikini ki ai unsa em daki Ukris la pelaj ingi nak kabor jong kejingtim ka an dah ka penlong ya di kejingtim nak benta jongi kumbala tho la tim ya unu baca sedien halor dien kala jia kumne khnang ba lingba Ukris Jisu kejingker ku balawai ha Abraham kandup hiar halor ki gentle ha Ukris Jisu bat kumta lingba kejingai ngin la bani opdiang yo mensiem balakulan ko para bangai syu ngan ai pi kanuksa kabajia na kabajia man kasngi pimla ban puntam ai ha kejutang ubriu ne kentat no ya ka sisien bat pun skam ya ka da ka an don ki jingkular bala ai Abraham ba ukun uksil jongu kejintho kam musim ong bahagi kun ki sil jong pi kumha ki babuan hanrai kumha ubatang marwai ba ha ukun uksil jong pi kata kamut ha ukris kejingmut jong kani kalong kani ya kejutang bala pun skam tikna da ublai omsem la kentat no kum kabam larkam da kanu ka an ka balami saus pa life house nam hadin ni omsem la pendu no ya kejingkular jongka kalong ka basai bala da kejingyo pateng kawan ning bakaan omsem ai syu ya ka na kejingkular henrei da kejingkular dei da kejingkular ba ublai ula ai ya ka ha Abraham kai kejing temu jongka an haba kumta Labu eka ban peridak ni kijing lek palat. Balkan tray kam hadu bandawan ukun Abraham ha bola ai kani kijing kular. Ya ka an la ai diki angel. Lingba uksiang. Henry omdan kam kesiang haba don tang away. Bat ublay ulong uta away. Hatu kani kamut bakaan kalong persya ya kijing kular. Ublay horkit hordang kam day gumta. Namar lada labu eka an ba andup ajing imi kibriu te ubriu la ban manhok na kaan. Henry kamlong gumta ke jentho ko ong ba ka perthai baro ka wei ka don hapo ka bor jung ka pop gumta an ai ke jingkular lingba ke jingai ha Jesus Christ ha kitu ki badan kani ke jingai shwa bakan wan ke jingai la khumlang ingi hapo ka an la set khop hadu ban pen pau ke jingai gumta ka an kala long kadong sumar jung phi hadu bandawan ukris ban pen man hok ingi da ke jingai Henry menta ke jingai kelawan Ngimdan kam nong sumar syu namar philong baro ki khon jong blai nakadaw jong ka jingai ba jong phi ha ukris Jisu ma phi baro ki balayo baptisma ha ukris phila phong ja u don jinga pher la pedeng ki ju ni ki greek ki mrao ni ki balai lut ki sinrang ni ki kentai baro phialong ka wei ha ukris Jisu nang tapat la philong ki jong ukris philong ki khon ki siu Abraham kata kamot kinong yo pateng dia kata baru kaba ublay ulakulan. Kaktiin jong dry. Ngis ngungu ya ublay. Paulus susrang yang kal nong da kaba khot iki Galatia ko Galatia babit.
manu bala pen shop bi ya phi ba phi bala yo is ya ka jing pen pau ba shinna jong sapang u Jesus Christ halor ka ding phna ka khubor jong ka ding phna ka di ka pedeng jong ka jing alap jong ki senran ka khubor jong ka ding phna ka di ka pedeng jong ka khubor ba bha bat ladang ipe ya ka sithi bening kong skoren ka lonong bening kong ru khat bakhat phra ter ngi i hang tu ba Paulus ong kumno ba ka ding phna ka long ka dak jong ka jing thut ya kitu ki banjat andrei nak benta kitu balamang nak benta ka jing embam jukut kalong ka dak ka bor jong ublei ki ju ki wat e ki kampla ki grik ki wat ban shem da ka jing start andrei ngi pen bena ya u Jesus Christ halor ka ding phna kata ka de ka jing alap kata ka de ka pedeng ka ba Paulus ula pen batai syai ya ki pai ba khamtam e ki Kristan ha Galatia ru bakin sngo thu ya ka jing yap jong Jisu halor ka ding phna na ka benta jongi iwei pe iwei na ka benta jongi iwei pe iwei henrei hakani ka klip mat ka benta pan new e ba ladon ka tu kat ni ki Kristan hapo Galatia ki balas dang ban arta tien ya kata ka jing e ba maki kila yop diang hakanu kom kawan ka jing arta tien dei ka jing don jong kitu ki bri ki balas dang ban ya lap ba don kam ban shot share don kam ban rakhe ki an Moses don kam ban buat ikitu ki an ki niam ki rukom barok khoi bandup yo ka jing embam jukut ki persang ban wan ra ban ong ba tang ka jing je jisu kam pat biang pi don kam ru ban yo ka jing ot share ban kala kum ki pai ba Israel hadin kata ka jing embam jukut kan sapin sa yo kata kari ka pedeng jong kita ki beriu ki ba ki khot aktim pereng Judaizers ka bamot ki ba kwa ban ot share ban penbor ki Kristan bakin ko ngu ya ka an Moses Paulus upersya jur bhai kini baru ong ba ngilat im om dei dak an Moses ngilat im om dei dak ba pendap ya ka hukum lane da pendap ya kata ka an Moses dak ba ot share ba dak balik kita ki wor khoi em ngilat im dei dak jinget how try Jesus Christ dei dak jinget how try Jesus Christ but namar ba ki Galatia ki Kristan ha Galatia kila yo sngow ya ka jingalap jong Paulus ba maki kila im maki wei pe wei shinrang ba kan thai ba klam jinge per ba ju ba gentle ru ngila im de tang halor ka jinget jongi hau Jesus Christ maki ki bala priang ya kan ka jing ai ka baning kong ya kan ka kubor ba bha da ka jing wan jong ni ki bri ki ba penking clear e ki ba da don na preng jing ki ka tu ka ni ki bala men sedang ban menjur ban le share na ta ka da Paulus ong phi bala yo mat shinna phi bala yo priang phi ki bala sedang hau men sim balai phi kwa ban pun kut akado menta balai phi kwa an pun kut akado nang ni sikmat pada Paulus ubatai lane uhikai yang ngis phang ka ek ka jingmut ban em ka jinget ban ka jingmut ban em lane ban pendap iki kam jong ka an hup uong ka jingkular ka ba ublei ai de ha Abraham bat ha ukun uksiu jong ublei ula kular uong ba ka Abraham ulang ngai ha ublei ba kata ka jinget ka lapan man hok eu kata ngisya mak kitab Genesis nom khatsan Abraham ulang ngai ha ublei ba kata ka jinget ka lapan man hok eu kata ka jingai kalpan man hok yu but Paulus uang bakani ka de ka jungkular om dei teng yo Abraham henre yo khun uksiu jung baro bonwan hadien jung Abraham ka an ka ong utu bale ekani ka kam un salayem utu bamle ekani ka kam unum layem utu bale ekani ka kam un sya pen sistem utu bamle ekani ka kam unum sya pen sistem bar kum ta terter ka bamot ka an ke song ha ka jingle ha ka bor jung la jong bangile ban ngin sayo e ka jing imam jukut nrei ka jingkular jung play pada ka long ba mangi dala dehi nginum la ban rakhelu de ka an mangi dala dehi nginum la ban long janai henrei nak ta ka daw ngidon kam e ka jing e jung play ba ka ni ka pau lingba ka jingai pada ka ong ba lingba ka jingai jung hi wei wei ha Jesus Christ mangi ngiyo ya ka jing imam jukut ngiyo ya ka jing imam jukut la ri pe lu ha ka thi chang Jacob hakalo nong ka ba ar ngi ikini ki chingong ba manu ba pen khanya ka ya ka wei ka khot jung ka an le ne wei hukum jung ka an ukit pop la ne ukit pop na ka benta ka an boro ka wei de na kini ka daw la ngi pen chong ka ta ka nong rem omdan manu ru bala ban man hok khmat jung play na mar ha ka no ka rukom ngi pen khanya ka no ka hukum ka baret bala ngi pen khanya wa ya ka ka hukum ru ka bamut ngi kit pop la ne ngi sya tian bisar na ka benta ka an baro ka wei ngilong kinong pen khany na ka ta ka daw dala di ngi num la ban man hok hakmat jung play ngi don kam me ka jinga e ka jung play
Kata ko Paulus kuat pun kan mau ingi iwe pe weru kum ju iki Kristan Galatia bakam dai ka kam ko ma pipile ka lani kata ka jingra ke ka an Moses lani ka jingot share ka ban yalam ya pi ka jing em handre ka di ka jingat hau jisu ka dai ka jingat hau jisu bat hang ni ngi yo iya ka wai ka kentin ka ba Paulus pendan kam na ka kitab Deuteronomy hang bo ong Chris ula pelat yang ni na ka jingtim jung ka an dak ba penlong ya ladi ka jingtim na ka banta jungi namar bala tho la tim ya uta basdien halor uding ko man ko para ba ye namar mangi iwe pe we ngila kumpen khanya ka nur ka nu ka hukum jung ka an hoi la ngila kala ba mut mentanang ni sikmat ngin pen khan chu te ya ka di ka bala da pen khan ba da manu ban be manu ban siu kuna ya kata ba ngila da pen khan pat la ra menta shkhin ngapen sung si ya pi ngapan ma menta hoi pila ma to la ma nang ni sikmat ngin pen sung si chu ya ka tu ka bala da pada manu ban siu kuna manu ban pen biang Manawan penjana biang yang kata kepala adam. Ngamla banlik pah biang sedien, banlik ban penbiang biang yang kata sisien pat lene to undo it. Ngamla. Nata kadau hakaju kom ro. Kai ke ba jia ingi. Namar ba mangingi pen kenya ka an ke ba mut ke jingtim jung ka an the curse lene ke jingtim jung ka an kadi ban hap halor jungi. Ka ba mut ngi ban syak bishar ngi syak yap. Namar balai jaru balai pop udawa ban yap. Kata kali ka hukum ko jung ublai, ka hukum ka an. Ko ong bajar balik pop udawa ban yap nata kadau henrei ngungu ya ublai pada ubaling ba utra jing Jesus Christ ula pelat ingi nak jingtim jung ka an halor keding pna ujisu ulat simno ya kani ke jingtim ka kedai ban ngat halor jingi iwei pe wei halor keding pna ujisu ula ba no ya kani ke jingtim ka pamangi kedai ban hap halor kita peng jungap jungpi ujisu ula ba no halor keding pna kon men ka para ba ye kani kedai ke kubor ba bhai ngi iwei pe wei ba halor keding pna ya ke jingtim jung ka pop pamangi ngilale la mangi ngilale pop usok jung ka pop pangi de ban ket ujisu ong ngalakit halor keding pna ya ke jingtim ke pamangi ngi de ban syakmat akan ke patai ujisu lakit lot halor keding pna nata kadau ujisu ka aktin boleh ke ongkom na ke ba la tim ya unu basdien halor ka uding namar boleh ujisu la syak sdien halor keding pna kumta la pelat yangi nakabor jong ke jingtim jong ka an namar boleh ngila kumpen kanya ka an manu ban penbiang menta ujisu la da penbiang na ka benta jungi iwe pewe kani kadai bamangin haban suthu bangi haban pediang ban IT ho tra jisuru ting sya te mrau polat aki bamangi ngila kumle ka jing em ting ngila sya te mrau polat aki pop bamangi ngila kumle hoi kadon ka benta ka bamangi ngidan kamban pendap ngidan kamban kela ka bamot ngidan kamban phai sya oblei ngidon kamru ban pediang kita ka le si ke balak ban wan jia ka jing em jingi namar boleh ting ngilale pop bat katu sok jong ka pop dia ka jing jingi kawai ka bangim dei ban sim ka dei kani ka jingtim ken mau ba ka jingtim jong ka pop jisu lakit halor ka ding phna IT hau tra jisu ong jisu melakit ya kani ka jingtim jong halor ka ding phna buan apa yang jingi ngisem jam daw lo jong i penjam daw lo jong i pen po lo jong namar boleh ngisem bangi kit dalade kata ka sok jong ka pop ya ka jingsi ku na ba ro khoi em jisu la job na ka banta jingi iwe pe we IT hau tra jisu ai ka ai ke bala aja ka jing em jong phiru hau tra jisu what's no sarong what kwa ban kit hidalade jisu kwa ban kit IT hau tra jisu bat piang ye ka jing ai ke ba mau a yang ap ya phi ba de piang ye ka jing ai ke ba mau a yang i we pe we ban beteng susu ya kani kalonong Paulus beteng sakmat susu keli kani ka jing keli haba kumta ka bomut ka an kalong ka basniu lene ka an kalong ka ek ka basniu ong dalile ru em ka an kalalong kanong sumar jungi hadu bandawan uta ukun uksiu Abraham namar boleh ka jingkular jung boleh kalong ha ukun uksiu Abraham ka balong tang ha uwei ladang ipej ha ka jing thok bakui Abraham ukhai Ismail ru dei kun jung Abraham na ta ipej lunong ba arsan jung kitab Genesis fini ibo kidon siki weru ki kun jung Abraham na ka wei pare ka kurim jung u henrei ka jingkular ka dei kun jung ka jingkular dei u Isak bat menta la pendap ha ka jutang batmai ukun jung ka jingkular dei utrai jungi u Jesus Christ upendap ya kata ka jingpan manhok lane ya kata ka jingpan pura ya kata ka jingpan manhok da ka jingai ka jingle jung jisu ka penlong ingi iwe pe iwe ru bamangi ngi opdiang ya ka jingai ya da ka jingai ya ka jingpan manhok ingi iwe pe iwe
Bat ka ega bau Paulus uang ka an ka long kanong sumari ngi ban kedolun ti ngi ban penkre ngi nak benta ka jing wan jong uni ukun uksio jong Abraham. Menta uni ulawan bat menta habai ngi we pi we la pen baptis au Jisu ngila phong da u Jisu ngila phong da uni ukun uksio Abraham. Ngila phong da u kumta na mai bang ngila phong da u om don jinga per chu la ki Jew ni ki Greek kan thai nation rang mrao na balai loi. Om don jinga per chu ka pamot bang ngila phong da u Jisu la sim ye ka pop jungi iwe pe we halade bat ban ai yang iwe pe we ka hok jungu ublei wan hiar sekani perthai ban long brio khnang ba mangi ki brio ngindup la ban phong ya ka jing long blei kata ka dei ka khubor ba bha yang iwe pe we ublei wan hiar seka perthai ban long brio ba khnang ba mangi ki brio ngindup la ban phong ya ka jing long blei ha utrai jungi Jesus Christ kane ka ulong kane ka dei ka khubor ba bha na ka benta jungi kawai ka bangi bansu sngotu khandiat la de bangin sukta khandiat ha ba de ba ki kam jong ka an la ne ki kam jong ka an the works of the laws ka ai ka de ka jingbut jong Paulus ho ong swang ki kam jong ka an kawai ka de ka don ka jing batai ka bangi ong kata legalism la ne kata ka jingbut ka an ka jingbut ka long ba ngile ai but namar bang ngalale bha ta ka daw ngadawa ya ka jing pen em kabamut kum kata ong Paulus nginum la bandawa ka jing pen em ngala de batai meneru ladang ngila lale bahanang ni sakmat kani kabal adap sedin mengila pen kenriang pada mano ban penbiang ya kata kabaar ka thoru ya ka riti ki dustur jong ki ju kaba khamtam kitu ki ba ki ong bangi ong mo kitu ki ba kwa ban kala ban ot share ki ya ki kristan ki kwa ba maki ki kristan o kin buat ya ka dustur ka riti jong ki ju ban sha ot share ban rakhe ki ina ki an ki niam ki rukom ta tater kata kamu ka amdei de kata ka bamangi ka ngindio ya ka jing penem amdei de kata bang ngindio ya ka jing penem ka bamangi ngiwan ka debe tangling ba ka jingai how try Jisu hatu don kam na em pada ban le bha klempep don kam ban le bha hande ka jing le bha jingi menta kam dei ere bang na bang le bha tak dau ko ble ngala le bha ai nga ka jing imam jukut em ka jing le bha jingi pada kum ki kristan ka long namar bang ngala ngai ya Jisu la phong hanga namang ngala yo baptisma ngala phong da utrai Jisu mat menta kani ka jing le bha kami na kani ka jinget jonga ha utrai Jisu kami na ka jinget jonga ha utrai Jisu om dei su manga ba em de Jisu Christ uba em hanga kani ka de ka pedeng jongi jong ka jinglong kristan jongi iwe pe we Jisu ukhot yangi na ka benta kani tungin IT barabor ha Jisu khamtam ha badon kanu ka jing sngorem ka jing penrem ka ba ta yangi iwe pe teng ka jing sngo jung ngi bangi jam daw la ne bangi sha te mra ne bat kum ta ter kin ma barabor Jisu la kit no ya ka jing tim la ne de curse ma jing tim ka jing mai ka pher ka jing tim ka pher ka jing tim ka bomot de curse ka ya ka jing tim jong ka an la weng no nangi nomor Jisu lakit ya ka halor ka ding khna tungin IT ha u anya ro ya Jesus Christ junam amen wa bneng to ai ba ka jinget ka mela ai ngi ha ku jongi Jesus Christ u men jungi ba ka ding zo ka jing e ka wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya ka jing ka men ba ka ku na menta ka jingwan ka hima jongi to ai ba ka jing e jongi kan pan kalai ngi shakinong bet sambai bam juthat jong ka gospel to ai bi kisambai kin pun kalai kolong brio man brio na shapo bar ye jing tha baro a jing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai bi jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ye ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kan ka jing e kan pen sapriang ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jungi cha satla ka perthai chami ublei jungi balakir hujunam kanlong kapuram barka jingero shijunam amen kudono utam jisu tesin ai kemariang rap jingi kristan tuduai na kumta jingi